pateng dak jing riubele syapang jongga syakri jame kanai hangi yagi nuksa bangin pertu board bat kan yatu yagi kamba jongu kris ukun jame hagi syakri jongu uba im bat sen shareng kat bat me hagi jingelong kawai jongu min sim Bakhuid ublay junom la junom Kacing pule na kita paningkong kimakabi. Hakito kisni usim antitius udangi adling bagi jela basaneng. Haba ulayo sngi ubaka eli meas kakapersya hala kalong ka kanong ba kabadon nam nakamenta kaspa chongka hakarupa berkaksiar katempel chongka kalong kabaruspa shibun kadon ki sti kibaya dakaksiar kijindeng kijinda syadem barkitiar thma bala inot hangta dau Alexander ukun Philip usim Macedonia ubaningkong bansensyar halor ki Greek kumta ulawan bat ulap besya ban keni yakata kanong ba bat ban kenrup yaka hendrai ku syamla namar ki breu jongka kanong ba kilatip yakabun kebujung bat kilai penyang persya ya hakathama kumta ula pet pada kajing sosi kabakrau ulami no nang ta ban lej phai sha Babylon nang ta ladon kato kene kibalawan sau persya bat kilayathu bagi kenhun sipai kila lej syari Judea la kila syarem ba Ulesia ula lej ningkong lembat ke kenhun sipai ke baklan hendrei uladei ban paiden bat ban pet naka khamat kiju bagi ju kila lek klan nang klan namarba kila yo kitiar thama kitiar kitar bat ki sikatei kimar clear wan kibala yo keni naki kenhun sipai kibala job bagi lapen para yakab lei thau kaba isat met kaba ula penyang halor kaduan ha Jerusalem bat kila kerkut yaka tempel daki kenro bakenjang kumen shua bat kumjuru yaka bersur kanong ba chung habaus mulayo sngeu yakane kakubor ula lingo celang bat ula kuslai jur ula Lait-ïa bat ula kempang dakajing padonut namar ba ki kimsyam la urlong kumba ulamang ula thia khop bun Sngi namar kajing kuslai kala yai ban ya bat kala kren kut ba sayap no kumta ula khot yakilok chong baro bat ula ong haki kajing yo thia kala phet naki khmat chonga bat ngaladu jing kermen naka jing kuslai ka chonga la ong halade ka apot ayu kan kaba katkane yanga bat haka sau ba ayu kaba katkane kala pen ngop yanga naba ulong ubaspun bat uba yo ching hala ka ching klan bor mentate kan mau yaki kam sneu baro bangala le Jerusalem ngala kan rup lot yaki kheu ki pliang rupa bat ki ksiar chongka bat ngala pha ban penyap yaki nong song snong ka Judea klem da don daw ka babiang ngatip dei kane ka baki ne ki jenjar baro kilawan hap halor chonga bat ba hakmi ngayap da kajing kuslai ka bakrau hari nongwei ka ktin chong utrai ni songo yao play sam kendai nambar ruspa prapuar
penduya kajingya Barulah penpenai ka kubur Jong kajingim leng baka gospel Haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pim Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam amin utrai Katto kat ningut ki sedusi kitu ki ba om don jimmy pat kila wan shau jisu pat kila klia u kawai ka jinkali ki om ko nungi kai u Moses ulato naga benda jongi balada u himmen jong uno u bruyu u yap no badu don katenga henry u kalam yokon uta u bruyu de ben shonkurim yagata ka rikende kanamba un penyo ki kun naga benda u himmen jongu tela don hinyu ngurchi para ubaningong ula shonkurim badu layap kalam yokon badu ba arula shonkurim yagata kakende panangda pa sa ubalai te kumju baro hinyu ngut ki kinyungut ki kalam yokon bad kilaya aga bakhud kata kakenderu kalaya kumda ha ka jimmi pat kanlong katenga jongno namar hinyu ngut kilade tenga yaka ujisu la jubab yaki ki kun jangane ga parte ki yo poika balai pinyo poika yaki henry ki tu ya ki bela new ba kilong ki babit dor ban poi sha kata ka parte bandangwan ba sha ka jimmi pat na ki bayap kim ya poika lemne la pinyo poika yaki naba kimla shubanya namarba kilong kumgi angel bad kilong ki kunu bleng naba kilong ki kun janga jimmi pat henry ba iya ki bayap en pen mi pat wat umosasi ula pen sabut ha ka jingto shapang ka club biniap ba medding ha ka ba ula kot iya utrai ublay u Abraham ublay u Isaac bad ublay u Jacob tekumda de ublay jonggi bayap henry jonggi bayim namar baro ki im ha u but katno katto katne ki stadain kila ong ko nongi kai melakran ya kabadai namar kim shimnut kili jingali shu yahu ka gospel jong utrai Kajingero yame Chris ko himen ko para behir how try Jesus Christ ngidon kaka sngi Saitaiñ kaba kaddu kaba ha kaba ngistang no bandake ya kasngi burom jongu Christ em ha kane kasngi try lai po lai sngi ngi lai po lai Taïew jongka jingmane ya try nandangi reke ya ka sngi burom jongu Christ em kap kadau hangi lai po lai snem janga jingim jongu Jisu balakin diu burom yabo kamba ngi reke ya ka sngi burom jongu Jisu la shai ka sngi ka jimpule khangne khalong ka jingkot yanga badiapi ban poi sha kata ka parte Jisu kadau hangi kane ka parte bat kata ka parte don ar jait ke parte ka parte ka bamangi immenta bat ka parte ka badangwan this age and that age ka parte ka badangwan bat ka parte ka bamangi im kane ka parte bat kata ka parte kane ka lang ka ba kongsan ha ka jingi kai jongu Jisu niosngo baki ju kamda me ke sadusi kila wan kili jingkirli dah ka batumu bandriam ya Jisu halor ka jimmi pa jonge bayam u Jisu ula jibab ya ka bade ya ki baniosno omde tangata ki stadain ru ki on mala kran ya ka bade u Jisu kran barabor ya ka bade
uji sumju talk yangi kibri ki talk kibri ki tau start bun ki ke baro henry uble ukren ya kabade but uji su la kren ya kabade ayu but kaperte kaba mangi im hangne ngidon bun ki ke baro kaba pinjin jaring ka jingli jongi sa duzi kalong halor hinyungut ki lok but kawe ka kandai ki kren halor ki baro kaba jong kane ka partei bad kilakwa ban riam ya jisu da ka bor jong kane ka partei da ka jing start jong kane ka partei hangne ngi de ban sautu ya ka jing start jong ka partei kamla ban yakob bad ka jing start jong ublai ki sadusi kilawan da ka jing start jong ka partei da ka batmo ban riam ya jisu badu jisu ukren da ka jing start jong ka baneng bad habaula kren da ka jing start jong ka baneng kim don tin show minda hake jingim jongiru bond sin ngingop bad ngi em hake jing start jong ka ne ka partei bad ngi kerla long ki kun jong ka ne ka partei bun na pedeng jongi ngilong ki kun jong ka ne ka partei nadu ka por laka hadu ka por laya ngimju kerlalong ki kun jong kata ka parte duna ba ki briu ki kerlalong ki kun jong kata ka parte ki bun ki briu ki perlot ka por jongi ke jingim jongi ya ka sap ka pong jongi baro balong ki kun jong kane ka parte badu jisuong ki kun jong kane ka parte kim don lachu balong ki kun jong kata ka parte ballong ki kon janga ta ka parte ni don kamban ino ya ki baro kalong janga ne ka parte naga ta ka dau jisu ula keren haki ha beneng ha kata ka parte om don jing poi ka poiman om don jim pinyo poi ka poiman om don kano ka jing sngo ba janga parte kumbangi mudur henry don bon ki niam ki hikai endala yap dan don shushu ya ka jimpoi ka poimen endala kod ya ka jingim jongi ha ka ne ka parte ka poi ka poimen jonga do kala kod nang da kastang ya ka poi ka poimen jonga mensiam kabalong tang badu jisu na ka tagadaw ha ka shiti jongo Paulus bakusha Ephesians ngiyos ngo ba ujisu ulong ukurim ujisu ulong ukurim unong late kurim nagadagada haka gospel bun ge jaka ujisu krancha panga jinkawai bad nong late kurim kiba apia unong late kurim tang ujisu ulong nong late kurim bad ngihaban ino baru ki ve pat ki kurim jongane ka parte bun ge briu ki poika bad bun ge kurim ki shongka bad bun ge kurim kurim kam shimut tang ubriu henry aga jingkwa jongka do kaspa kanam ka burom kiwe pat ki jinglong ki pop bun jai ki jinglong bun ki briu ki shong bad bun ki lokumne ki shong kurim hakane ga dor naga benda ka jing snowba naga benda ka jing kamen shipon naga benda ka burom naga benda ka kaspa naga benda bun ki baro jisu on hakane ka parte ngidon kum gini ki kurim henry hakata ka parte ka bansawan on don kurim light no ujisu marwe ulang nong late kurim ban ngide ben pen krayala de nagabinda kane ka jingle jongi hang dau jisu ong ya ki bayam bat ki baim ki alang kawe hakama tu kurim hakama tu jisu ya ki bayap bat ki bayim ki long kaju namar ladang ngim yap ngim laban poisha uta ukurim jongi bat kata kalong ka parte kabawanra jinkamen so this age and that age is very important ngide ban sange ban im ha kane ka parte kumbangi imangi ngidi ban ward ya ka rukam im jong kata ka parte ngide ban sange ya ka rukam im jong kane ka parte namar kane ka parte ka im tang ha ka jingkuri hura
haka jing bisni, haka jing betar, haka pop, haka jing auria, haka jing long ya jing kwan ya lade, bad bun ke baro ba jaklia. Larangi im haka nega jaklia jong nega partai, jong ka nega partai, inumla ben yo ya ka jingim jong kata ka partai. Jisu kot yangi pinbait ya ka jingim. Kaneka partai kan sakut no. Kata ka partai kan yung kutsu. But kata ka partai kalang ka partai jong ka jinggamen. Kaneka partai kalang ka partai jong ka jing sosi. Partai jong ka jing jinjar. Partai jong ka jing buhay tanglang. Kata ka partai kalang ka partai ka bakhuid. Haka ba ngiyakendo markuman. Iyaw kurim jongi balang ujisu unong late kurim ulang ujisu. Badu Jesu ukod uweringi nagabenda kata ka parte. Ngi baro ngi penkre yalade nagabenda kata ka parte kan penimiangi. Tongilong ki kon ke ba im nagabenda kata ka parte. Om ya kane ka parte. Gramba ngindup long ki balait luid. Jesu be it karko kardo yangi pensla yangi penkantang yangi bangindup la ban ino ya kie jong kane ka parte ban dup long ki kun jong kata ka parte kabalong ka parte jome parte kabadap daga jingkomen namar tang mame marwe melong ukurim jongi bad ngin poi sha kata ka jingkawai kabame pen krena ka benda jongi enya ro ya utrai Jesus Christ Tongin playa ka jingate ka jangi ngangate how blay power and board baro unong tao ka bring bar ka pinjaw pad how Jesus Christ ukur marwe jangu utray jangi yaw bala puna min sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria teisoti ubala shale brain hapo pondius pilatus la sana arpana yawu bala yap la tep yawu bala khiyasha ki baya kaga Sngi ka balay la mi pan ki baya Ula kiyo shabani bushang shakamon ublay upap lan bor barra nang tao nuan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam nangit ho min siyem Bakhuid haka balang ka tolik Bakhuid haka jingya sulok ki rikoid haka jingma iki pop haka jimmi pat ka dor haka jingim bam chikut amen Laispa and to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga bar jumpi kallong ka bapriya kun how blay upa badon bor barro to try predicting kinyan ki ti jumpi nakamta ka zero ro ka tang jumu ka chimuntoy i barkapalam ko jumu paro away to ai ba ki jing tarwa bangi vandra haga Sngi kin mau burom ya ka Cecilia Bakhuid kinyo ya ka jimpidiang spoon jame ko trai karpad kumpa ka jingyale ha ka jingsha shitom jangka kalalong ka jing tarwa ka ba pins ngaba yame dau Chris utrai jangim amen
utrai undon reng khat bat pim Rengkat bat piru. token tiu ya laki donut Kintiu yaki chau trai. tonginai ngu ya utrai ublei jengim Rasyong hok bat katay. dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade ka deiti jengi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blei badan bor bat bam chikut namar ka snam jong ka Cecilia bakhuid ya ka bala play ben pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bud ya bu Chris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba me pen janai ya ka bor jame ha ka jing tolot jangi bad me pen kalai ya ki ba tolot bor ben saki yame lemba utrai jangi u Jesus Chris bad mar kata rengkat bad ki bor janga beneng ngiai mane yame ha ga ne ka perte da ka ba perta shi junam shaka buram jame Bakhuid, Bakhuid trai. Bakhuid ublek iba. Leng bat ketek ida. Nakapuram jome. Wayu sana syatram. Wayu sana kempur. Wayu sana yublek junam. Yaro yutamawan. Agak kerteng utrai. Leng bat ketek ida. Nakapuram jome. Wayu sana syatram. Wayu sana kempur. Wayu sana yublek junam. ko himmen ko para tongin kar padio men siam bakhuid ben man yar halo jangi bangi longi kon barabor ba im naga binda kata ka perte badu men siam bakhuid pen krayangi ben sautu ya ka jing start janga beneng dashisha melong bakhuid ko trai katme jang ka jing khuid barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi u Jesus Christ ha ka por bala dino yawu badala ka mons ngabha ula pidiang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia ya u badulai halage senran u ong tushim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpim Hakaju ke rekomendal ala bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ya ka halake senran u ong to shimbat to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jotam batte mai bad bam chikut ya ka bayan pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babon naga binda ka jimma pi ki pop to leya kane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kuid pen kia yaki bapangi ba shitam barra yada yangi nau ba men naki kalam Kajimaya jongka jinget Ipen blam, ya jing ya Jubilee ku trai. Bagi blam, ya ga jing ipat jome. Aduh bangun dawan,
na markata ngi ke ba penmenta ya ke jingia bat ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwai dem na mar melanyu yangi ke babit banyang hakama jamme bat ban shakri me da ka bas ngeverit ngi karpadi me ba ngi ke ba yo binda hakamet bat kas namo kris ngilong ke bala pinyatali kawe da omen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte Pato penjana yaka haka jingir rengkat badulia upa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but baroki lindo but kirinium. Takin maulem rui ki himen ki parashin rang bat kinde ki bala yuti ada ka bakarmen ya jimmi pa badia baro ki bala klat no haka jingis ne jamme top diangi ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar paadi me barengkat bat kamaria te so di Bakhuid ka kami jango ble ujaso Bakhudo kurim janga ki apostol Bakhuid ka Cecilia Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki recoid ki bela pen swabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut prabang ni ro ben pindon buram me da ukun jame o Jesus Christ davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jangamen sem Bakhuid Baro keburam bat ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko parato ngin duwai kumbau Jesu lahi kayangi naga binda bara ke jingai ke jingger ku halo jangi halor bara ke jing tumu shimeshi med halor ki inga sim halor ke balang halor ke perthe baro kawai ko pa jangim ba bening kalong Bakhuid ke keteng jame Kerban ke ima jame kalong kamon jame ha kendau kumpa bening toa yang iminda ke jimbam jangi ke bahala kasmi pada maaf ingi kerengkang jangi kumbangi rungi maaf ya ke beles niu yangi pada bati alam yangi syaga jimban shoy henrai to pelait ingi na ke bas niu to pelait yangi ingi karpat ko trai na ke jing siniu baro ha ke jing spoon jame toai jing suk jing sain ha ke sngi jangi Kramba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngilai bara bona ka pop ban nginyo jingada ka jing jenjar barra kat bangi dangap kemelindi ya ka jingkarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jungunam penim jangi o Jesus Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ba ka buram junom la junom Kotrai Jesus Christ meu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy Wat pe di ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jings bun jamme toai haka ya ka jingsuk bad ka jingat le kawe kat kum ka mon jamme mame ubaim bad ubasensha junom la junom Amen. ka jingsuk ko trai kandon bada bo rengka bad pim Rengkat bat pi. dap da ka jinge do Kristo ngi dia ing markelia Kukulang prodube bikin hipokrite Tusau seneyani Kukulang prodube bikin hipokrite Tusau seneyani Hakami ukun lamboro jungo bele hakami bakit na ka pop janga perte so kita ke bala kot shaga jing kawai jungo ukun lamboro Kau keterang ngomong pasang hau pemadrung kau beijing juga Nilai syok dan kertin kemensim dengan kesiahi
Toy Jesu Melawan hapo ka donur kemen siam jangi But melapen kadang yangi Daga jing start bening Perlong yangi Perlong ikon jang kata ka pertai Bangin dupla balait doi na baro ka jingang nur jang gane ka pertai Bangin ino yaki baro Kaba Shate mrao yagi Daga jingim jangi Ben kalai ni kamet ka pa jangi Ben kalai ni kamen siam jangi Ben goy ben khia yangi ko Jesu ai boring ni ko Jesu hallelujah ko trai shimdi pura ka jingim jangi shimdi pura ka men siam jangi shimdi pura ya ka la wei jangi pangilon sha ki kon janga baning ikon janga jing star janga baning ya ka jing star janga ka perte ai boring ni ko Jesu shimdi pura yangi ko Jesu lai lud yangi ko Jesu daga jing snega jame daga bor jame daga jing jame Taïew ki bapangi bashitambar ki batiapa ki hospital but hayek ben kalai ne ki hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Tungin tuwai ka jing tuwai Mangindup iyo ka jimben jampura na ka jimben shitom shipar Kopa ubahabaning Tuwai ba ka jingay Mamela ay kangi Haukun jame Jesus Christ Uhimen jangi Ba ka talig ding jang ka jingi spoon Kan kalang haki donur jangi Dau men sim Bakhuid Kan kersiu biang hangi Ya ka jing karmen bala kerku Naga binda ka jingwan jang ka hima jame To ai ba ka jinga jame kan pen kan la dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shang tai pen bet ige simbai janga gospel to ai ba ki to ige simbai kan pen kan la dur na shakpo yaga jait ben riu bari ek parthe mariang baro ka we ka jingka me lendi pati kana ya ka beneng mai ba ka parthe pati mai abayenda yaki bo jungu bammen laweng no kaburom jame kan ting shine junam Taïew baga jinga janga Jubilee Ken kersiu biang hangi Ke pilgrim janga jingkarmen Yaga jinga nur yagi tiar jingkan show happening Taïew baga taga ju ga jinga Kan pensa priang yaga jingkamen Bad jingsuk janga nang sius pa jangi Setelah ka parte Kami ko ble jangi Bala kerku junam Kan long kaburam Baga jinga ro junam Amen Kopa jangim Ba happening kan long bakoi kapten jame Kan wan ka hima jame kalong kamon jame ha kendau kumba beni tuai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasngi patamap yang igreng khang jangi kumbangi rungi map iga beles niu yangi padwatelam yang isha ka jimpen shai drai taplai ini naga basniu amen kublai ko maria tabadap ta ka jingai utrai don bat hal karkuye panam te kinde bala karkuye sopo jom pau jesus Ko Maria bakui kami jong oblay duai na kabinda jong iginong pop minda abla kapor ka jingiap jongi amen kaburam au pablo kun barmen sim bakui kumba kalalang kapamin kong kumju minda para bo junam la junam amen tongin ya duai Koblay may ubala ay haka Cecilia Bakhuid ya ka pansngiat kapateng girikoid Nagabinda ka jingchop ba ar sertap jangka ha ka jinglong soti bat ka jingyap matir to ai ngi karpan ba da ka bor jangkane ka sakrament ngi laban chop da ka baslur ya ka jingsniu barho pat bangin yo ya ka buram jangka beneng dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat phim blay badan bor baran karkuyapi upa baru kon baru mensim bakoi Amen. Yalay suk pen pana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi Iso mo yaw play.
Arspa Sanpue.